shakhmat shaphrang ha jingak film. Bad phin long ruh kum ka jingai mynsiem bad ka nuksa ïa kiwei ki khun samla ba kin ïashim bynta lang ha kaba wan shakhmat ban ak ïa ki film Khasi. Kumba ngi ong mynta ba ka don kawei ka jingeh. Shna film ka Meghalaya Filmmaker Association, na ka por sha ka por ngi ju pynpaw ïa ki jingeh ki jong ngi sha ka sorkar, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingbym don ïa kine ki cinema hall. Ka jingbym don namar balei, hooid ïa mynta hi ngi don tang kawei ka cinema hall hangne ha Bijou Cinema. Te ka Galleria ruh kiba bun ki film Khasi kim ju pyni, te na kata ka daw nga ong ngi don tang kawei.